New Youth Development Council HYDC sen kami menta kasing thoding apo kajing lam u president rang ba upa or Raiwan Sotun lambat ki dukhot jongka ki lek ban kendu yo executive member bapet ya katanat khai train jongka Giant Hills Autonomous District Council JHDC uma Jesse Suyam ban pensngau halor ke jinge ki khon samla ki badai ki trai jela namar ke jing kerdo kampalan hakisngi pamenta Hadin balada penyakendu yo EM uba Raiwan Sotun haba keren shikilar patai kubor ulaong baka district council kadai ka way na ki atiar panyarap ya ki khon samla ka jat benriu da ka ba pensange shwa ya ka rukam I trading license ki bar jela khnang ba ki trai jela kin yo kam yo jam kaseng kalekran bat UEM ban pentre kam ya ka minimum wages act jong ka sarkar jila kumju ru la dawa ban penrung kam haki karkhana dobilan da ki briu trai jila ki bedangla hi ban tre ya ka kam kumbalong menta uloong ka shamshi tombhai ya ka council ban let kenrana phang ya ki dukan jong ki bar jila na mar ha ka por ba pelong ka jingken rakot ya ki dukan la wan kampen ban da ki trai jila ya ki te ki dukan jong ki briu banabar halor kani ula kentu jur ya ki trai jela bakin num sha ya lam bakala ha ki bar jela khnang ban shingan kalawai jong ka jat ben riu hadin nakadiang ka seng kala pentip ba ka long ka bakloi ban ya trai lang bat ka JHDC ban pen urlong ya ka jingthmu kata ban penyo kam ya ki khon samla bat ban kentiu ya ka khai ka pateng jong ka rilum jantia hi barok away Giant Hills Autonomous District Council ban pensngau syaka council hak wedai bat ka jingkeduk kam keduk jam ni hapok state meklia bat ni sutu saya kedar ba ka district council hi kadai ka way na ki atiar ban la ban yarap hagno godor ba ka jat muri jungi kan yok kam yok jam te menangi la iknduk yok ma jese suyam u bolong EM jong ka trade bat ngi la ekren dak pasai kedar bat ni em ni loong ba kani ga jing ai ya ki trading license hapok Giant Hills dak district council la dai ban pensange no khnang ba ka jat beri jungi ga bron hapok Giant Hills kan yok ban thau ya ki lat ki lenti na ban ta ban seng ya ki kam ki jam jong le jong ni la ekren ru har wei dai bat ka minimum wage ngi ong ba nakaliang jong council ru kadai ban chim ya jingkit kli ban pentrikam ya kene minimum wage pala prescribe da ka sokar meklia hau ni usnam arhajar arsan de hakbai dai bat ki way bat ki company skum ki cement company ngila kren chai ya ka dis council ngi ong ba boleh ka dis council kamla bandai hapok ki cement company le ban kren ba ki cement company ban ong ba ya ki kam ki jam de ban ai khambun ya ki trai mulok om ban wan ra de ti khar ki ban nang te na bar ban wan tre hni hapok jela jongi te hakbai dai ba kene u EM jong ka trade u ma jisi suyam u loong ba kabun ba ka jing hak bide ban kendang ye trading license nomor ba onda la lek nakaliang jo district council ban lek kendang ye ti khar ki batre hang ni hapo ka district council hapo Giant Hills ombala awan penman da ki lokal ban kamtrai ye ki ne ki dukan ki badon dan ne ki kharkhana ki badon hang ni hapo Giant Hills tika we ngasukwa ban kerpat ye ki trai muluk ki badon hapo Giant Hills ngasukwa ban oi ki ba snobha na ya sha kan ya kidhar alat ya kibrio jungi bakinya kieu kene ke jing ya lot spa jungi ke batang sipor kam nompoi sei ndre ka penjot penban ya kalawai ka ban sawat na kata katau ngila ya kren bat ka diskapsul ni ongba ngi na kalian jo beseng New Youth Development Council HYDC angi po Giant Hills ni ploy ban ya trekam rengkat bat ka JHDC lada ka JHDC ka shimsha ya tau sinjam ban pen urlong ya kata jingtmu jongga seng ban pen yo kam ban yo jam ya ki kena semla baru ban kentiu ya ki kam khai pateng lengba ki kena semla jungi ki badar ni apo Giant Hills